us to the eternal road. Habau la yashem bat ublay. La ban small to bau day way. Moses luckily ulang ka ay ka kerteng ka chong me. Bat ublay ulang. Ngalong bangalong. Nyapet yang ka kerteng ka ka sngi. Ka kerteng jong ta balong uba ulang. Bat mendan nak kawai pat ke kitab nak ketin ke jong blay ka ba pensyai yang nak kerteng. Ngasno bag kitab jing penpau ke kitab ka ba batai syapang ke kerteng ke jong une uba ulang. Bat ken mau ba ke kerteng Jesus Kristus kam dai ke kerteng jong ubriu. Ka dai ke kerteng ka ba ulang. Unang penim. Baru balas le. Kam dai ke kerteng briu. Ka dai ke kerteng ke jong blay. Bat ya ke dai ke kerteng ngalong uba ngalong. La batai kambnia sesyo. Haga kitab jing penpau. Ya kaba la batai ba udai way. Ketin ke jong blay ke thu ingi. Kitab jing penpau la nong bandeng kong. Kedekot kaba pra. Ya kaba une ubalong ya ka kaba ulong u introduce sila de wang. Ngalong mga u alpha bat u omega. Ba udai une blay. Bulai introduce kikon Israel. Bulai introduce yung Moses. Bulai introduce usol bakalalong Paul. Bulai introduce sila di rohaw Yohanes. Bato ay nagkitab ka bakraw kitab juga jing penpau. Ang ipuli kakitin ka jong blay. Nagyar chronicle kanikalanong ka basan. Kadakot katlay katsaw ka ong. Nabaulong ubabha. Nabagay jing snay jung ka ne junam. Hang tati kayeng lapendap dulo. Ya kayeng utray ken. Kat bagi lingdo akimla ban yang syuk. Ban syakri na marutaw lo. Haba kaburam utray. Kala pendap ya kayeng ublay. Ban habala pendap ya kata kayeng da taw lo. Da ka presence ka jong ublay. Kita ki lingdo akimla syuk ban yang. Usol ubaya kendo ya Jesus Kristus kalenti Damaskus umla ban yang udah kelan kram hamadan. Uyones ubatho ika kitab jim berpau. Udah kelan kram kumba udah yapna. Lalang yang sisa ka presence ka jong ublay ngimla. Banle bae. Tadeng tau try. Upan Paulo ke jong kaburam ke jong ubat ubriu belamat yu try umla banle bae. Marsung tu de we. Ka Bible ke tu ingi. We sim lanong khat prad khot lai phundai. Ti bau tau pai ba ulayo i ya kata kila demngon Allah hikmat. Bar kila ong utray ulong ublay. Namar balay khot lai pra ke tu anda kumta kata ka ding na utray kala hap bar kala bamdo ya ke jing aingo thang. Bar ya ke ding bar itaki mau. Bar ya ke depai. Bakal kejit no, ia kata ka kabah kata ka karai. Kila i ka presence ka jong blay, but kida i ka bar ka jong blay, kida i kata ka ding ka jong blay ka dawan hap. Bam don bala ban ignore. Ia kata, kababal kaya thu, upat ba baro ulayo i, ublay jungi umday ublay ubakimla ban i, kida yo i ya ublay. Ia kata ka bar, ia kata ka jingle ka jong kila damungan laki kamat. Bagila ong utray ulang ublay. Utray ulang ublay. Lalang ipuli yung Matias. Kani kalanong ka ba arupra. Kadkot ka ba sao kaya tu ingi. Naka ba syepting te ya kita kinong ap kilakyo. Bat kilalong kum kibayap. Habag kim ngay. Henry he kilayo ya utray. Kababal kaya tu aga jing miipat ka jong Kila syepting kita kinong ap. Ba kilalong kum kibayap. Ladang ila siya ka presence ka jong blay. Ngimla ba niyeng. Hakmat jong Umdan ubriu ru bela baniyang. Kababal ke thu ingi. No Yohanes ru. Bahabaw Jisu introduce sila di. Kiyang di mamel tau Jisu. Wa ngalong mga kakerteng ngalong gadan bor hadu kata-kata. Kini kisipay. Kababal ke thu. Kilay keranda dien bag kilay kelan nakakendau. Taraw ni kakerteng ngalong em. Kadai bakraw palat. Tading tang ni puli. Nagikitab jing penpau ngi ya kakerteng kajong blay. Kabaneng kong introduce sila uang ngalong. U alpha bat u omega. Tadeng ta kan mau kan ni. Bau Jisum dan sengika. Amen. Mar Jisu la belong na do banengkong. Amen. Uwan sa ni ka pertai kadai tang kata incarnation bau shim na ka jinglong blay u shim ya ka jinglong briu jinglong merau. Kamut ba kadai jing sedang ka jong Handai kadai tang ka jingwan ka jong kum u briu shi ka pertai na ka jinglong blay. Uladai na do manengkong. Uang ngalong mga u alpha
bat u omega. Uba ningkong, bat uba khado. Ba umdan, jing sedang umdan jing kut hau. Nado meningkong, wei bela tahu belai. Dan bela klina, wei bela tahu belai. Tahu mana belai la don nado meningkong, umdan ni tak tahu belai. La bela tahu belai tum dei u belai, la dei su tahu tahu belai la long belai. Sekali kan ta pateng so ei ta pa tahu ta. Lap hi. Lap. Ba dei tahu belai ba ngalong manga alfa. Alfa kamut udai sedang bakadon kata ka time. Bakadon ka por ka bangin pet ulang timeless. Umdan space, umdan time ha ublay. Nama udai ula dan nado. Bampak dan keke ula dap dan. Bak tahu di Jisu. Bangi syakri. Ni bun sin mengilek sengo ni kerteng Jisu. Ngap perkat ini am sengo kenyuk tatang man ong ru. Ni bun sin Jisu. Tekan si ru Jesus Christ kiong. Syong tram takor ke. Ka kerteng ka de ka kerteng ka bakrau tam. Ka bangi tang man syu ong ru ngem sengo nuot ka krau palat. Ngalong, ubang ngalong. Uban ningkong. Baru bakat du bamkut syu hero. Utau alfa, baru utau omega, udai, ublay. Tadau don gibril kiong. Hatu Jisu di ublay. Hangno wong ngalong ublay. Dari pe Isaiah ukran bay ublay wong ngalong alfa omega lai sausien ukran wong ngalong alfa ber omega. Hangni u Jisu introduce yaladi how yones wong ngalong mga alfa ber omega. Ladau Jisu di ublay de wepat. Don kiniam kiong bau Jisu di tong prophet. Kiong Jisu klamiap hagading pernah. Nala syu mi la kami umto bu lakiu Elijah. Tading tau Jisu ong ngalong mga alfa baru omega ngalong utrai. Bau blay. Balom tak kata kani kat khot prai ka kren. Bau long ru ubadon bor baro. Hallelujah. Amen. Ulong mai. Ubadon bor baro. Kamu kamdon ke bu trai umla ban le. Tadang ni syakri blay ubala ban le lut baro. Bal kamdon ke jinge aga jingim ke jungi kamdon ke problem ke jingim jungi kamdon ke kumno ke issue aga jingim ke jungi bau ni ubadon bor baro umla ban le yai. Tadang ni syakri ngitip ude bodon bor baro takadang ni sepuk samur kebet namaru ni bodon bor baro unle dak bor ke jungu. Amen. Kabor ka bakraw jungu kalong ba what happening bangi ngila du cingkerman lemar ngila lepop ngila kut ke jingadai badu blai umdan syu bala ban glue ya kata umdan syu bala ban penyadai kalau dun ka karai na peneng ndai ulawan ban yap ban ka ding pna jungu kalong ka jingking ka ban penyadai ya kata ka jinga klat na peneng kun man riu badu blai udah siu dah ka dor ka berem ka jungu ya ka bam dan bala syu ban siu ula pleng utrai wala do dei ban ai la ka junga jing emru un ai ban pen em yangi. Amen. Namaru it pelat yang ni. Ukuloi ban ai wala ka jong jing em. Ban pelat yang ni nak jing nak jing perem nak jing yap. Nak ducok mam cukot. Kata dia blai jong ni. Tak ada wat ju ngosi. Habawan ke jing ngosi henry to kemen no. Nak jing kemen ka kraw ong trai. Maru blai nom e fi ke jing ngosi. U blai nom e fi. Ha ke jing jenjar ka jing em. Namaru kuloi ban ai wala ka jong jing em. Ban pensuk e fi. Ban pen biang, ban pen em ya fi. Ni du blay bangi syakri. Udah berkraw, balak, ban le. Anything. Udah alfa, omega. Ublay, utrai. Udah badan bor, baro. Ketin ke jom blay ke tu ingi. Bahagian ni ke kitab hi. Ngin pej, ikat kot ke bakat lai. Ke babel ke ong. Bada pedeng kita ke hinyau, ki ding pen yang syarak. Ya uway ku bakum ukun ubrio. The son of man. Ukun ubrio. Klamang kun jong kabrio lakot ukun jong ubrio bar ki jiu ki sngo tho yeladi bau ne ukun ubrio dei wei habau Jisu kam yeladi kun ubrio ang ki jiu ki sngo tho ki he khmat ki parsi ki sadusi ki he khmat lamar kani ka tam ukun ubrio dei pleng ukun jong ubrio habau kun jong ubrio udei ublei fina pulin Daniel kan nong ba nyau ka khot khat lai ngalayo i haga jingi tho pa min mit Bada kami ulawan uway dakil beneng kum ukun ubrio. Bad ulawan syauta ubana menhendai kulong bad kilawan lam ya hajan jongu. Bala ai ya gay jingsen syar
Laai hau tau kunu beriu, ya ke jingsen syar, ya ke buram, badi ya ke hima, badi ke kinja benriu baro, badi ke jait benriu, badi ke ketin, kin syakriu. Ka jingsen syar jeng u, kan long ka jingsen syar bom jikot, kaban om du no. Bat ke hima jeng u, kaban om penjat no ya ka. U Daniel u yo kunu beriu. U yo kun jeng u belai u Jesus Christ. Tadeng ta balakot, ya u kunu beriu. Udai ublay. U Jisu. Ya ka bau Daniel ru yo I ha ka tak ji tho pau. Balapan pau da ublay ha u. Kedekot bakat nyau ka ong. Bat haba ngalayo I u. Ngalaklon sebak hagi kejat jengu. Kumboyap. Utiu labu ya keti kaman. Jengu hangau da ong. Wat syep ting. Hello eh. Bat nengkong. Bat u bakat do. U Alpha. Omega sa isin wa ngalong mga uban nengkong dan show the way pat na lor jonga ngalong uban nengkong ban uba halordo ngalong uban dan bordo dan the way pat I am number 1 but lada day bakado ngadai bakado na bakado lamar komu play ngalawan man shim wat ya ga jinglong mra ban ka ngu hado gading pna ngalong bakado na gi bakado bahaba ki breu ki tap ki jing tau ki tap yo ki shot yo, ki kran ben, ki bentil yo. Upait la khamat balai ke jeng wong. Kini ki jing tau ki shot yang ki kran ben yang ula penrit hado kata-kata. La da uman ba uman aus kentien. Yap no pa. Sipai ruam barakhat la kelan peding. La ingkong nan ko to ka mat jeng ki ha ka to khandau. Andre upenrit ba udai ubakat do na baro. Ban penrit hado kata-kata. Kisana rio. Udah syah haduk ka jeng yap. Shim laang ya laga jong ka shintur. Namar udah long kadu haduk kata-kata. Uba ningkong, mdan waipat nalor jangu. Henry uba rit do ru, mdan syu uba rit ru kumao. Utau blay. Udah ublay bangingi syakri. Baru hikay yang iru. Habang ilong batu. Nangay un ai ngi ka jok ka karakter. Amen. Why I am the living God. Ubayim, umday ublay bayap, umday ublay ubalayap, badan jing tep, ubasma utung, ubalasa stang ka shing, ubasa stang ka kendaw em, ulayap penban ulay im, baru im siya bam jekot, bam dan siya balaan peniap padiyo. Hallelujah, hallelujah. Wong along, ubayim dagadam ni syakri ublay ubayim ubaki, ubadan hagata ka caka ka bangidan. Hang bangi syakri nga sngau Jisu dan nga jaka wala fiseng hang gerteng gi jonga hang tangan long rangkat dai tangu Jisu badan rangkat nomor deu belai na fidan haga jing yam fidan haga jing kemen fidan haga ba kumno utra utip uyoi bat kam tame usngau ba la kadan ka jing ya syakri wang adan hang ta. Hallelujah, praise the Lord. Ngalong ba im ketin jebelai ki thu ingiru ni pulil nong baar kedekot ke bakat pra. But how tau angel jong ka balang ka bahatai tiria tu tho. Ya gini ki ru wang wei. Ukun jong no. Ukun ublay. Mene wang ukun jong ubriu. Hang ni wang ukun jong ublay. Udai ukun jong ublay. Ba udai ukun jong ubriu. But mdan bala ben kalay kata. Amen. Uniru Jisu. U Jisu. Mana kato ngalaay ka jingkay. Ukun jong ublay. Ubaklem ka kami. Ukun jong ubriu. Waklam ukpa. Uday Jisu. Mar ublay. Dan kam ban yok ya kami ban yok hun. Ublay wong tolong kalalong. Hallelujah. Ublay dan kam ban syong kalem da kum tau day ublay. Mar wong tolong kalalong. Uday way de. Katin ke jong ublay ki thu lai kat sao. Ban hau tau angel jong ka balang halo de kaya tu tho. Ya kini ke ru wong amen. Unong pla ubayay ne he, uday way, unong pla, uday witness. Dading tau Jisu ang. La pilek ran ban pla yai nga hakamat kibreu ngan lek ran ban pla pi hakamat ukpa. Lada pilen ya nga ngan len ya pi, lada pi pla ya nga ngan pla uday witness. Dading ta lada ngile bom itu yu Jisu hang ne ka pertai. Utraru le bom itu ya pi. Dapoi hakata kahima ka chong pidai way bun sien ngikom ki kristan dang itu iba
Bun sin istunat ban sngap Potternet dari hapol ke Jakarta jungi sngap Potternet la kren pastor tangwan ki dos la prit boleh lek aku mau menat nak popular dan ka jing sngolek ran ndai tang machu sngap ban ong le u jisu telong lak nyuk ka beneng wa kendo dengan ngai utrai pencai bor ya pi le se la ka jing sedang kalong ka baret kum tan dengan ngai utrai pencai bor ya pi le se la da pi le ran ban plai utrai fin long gi mashilor amen dalam pila yo you tahu bapla pin yo ega bor jong tahu nong pla amen pin long ki nong pla u jisu wang hai ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat chai syabakut ka perthai la pila diang ka bor la pila diang yanga u badan bor la pila diang yanga u bangang along ku mangang along u nong pla pin long ki nong pla praise the Lord tadeng ta ai Mendai tamu syirwai ngam sngol erai man plai utrai ubala map yang ta ai bangin long sisa kom ta. Uchi su deu nong pla bo uban pla ya pi. Akmat jong pa. U deu nong pla. Mendai ban pla lam ler. Dan ki nong pla ki bisu pla lam ler. Ka babel ka angru. Melong ubadai atrai baru blai jongi. Man pediang ye ya kata ka buram. Bad ya kata ka jing pendan buram. Bad dia kata ke bor. Naba mela tau mame yagi ege baro. Bad namar kata kamon jong me kielong bad la tau yaki ke ketien ke jong blai ke kren ke yathu yangi ba uni pleng de ujing tau de unong tau. He is the creator God. Ude unong tau bela penlong. Baka Bible kong naba mela tau mame yagi ege baro. Bana margata kamon jame kiai long bala thau yaki kiai ke bangi i badi kata kiai bangi mi oi ong ktin ke jong blai ya kata ki khat ki nong sanchar ya kata ki hima kiai baro lapen long da u bad ya u kamula dam dan u blai mdan ei ru ngarle research ngong balada u breu shong da rocket ne shong da spacecraft ke jong ne shong da gai lada unyat na ka bakut shabakut kan simpor kat no ban tip lut te ban yat na ka we ke jakas go jaka ban poi na bakut shabakut u breu lada lakut man kerta ke jong uru umla ban poi lada em shi spa snam ru umla ban travel shi spa snam ban kut ban yu i ke jing thau ke jong blai ke space ka he ado kata-kata ban hak tu ki space ki dan millions and millions and millions of galaxies ba kita kilong kom no scientist kong Big Bang. Tim! Bat kini mdai bagi Shillong huri hura. Kita yaya hal ke jong ki access. Ke rotation ke jong ki gabiang ke speed jong ki gabiang. Kamya tengko. Pin pai tangi ke perthai. Kumno bunai. Kumno ke sengi. Kumno ke perthai ke yai. Kumno kita ki 9 planets ki yai ne. Kan no tuli ki planet ki yai. Mdan ye jing tengko ki yai belo jong. Ulan ke don ke surak bo boleh usna. Ki yai na kata ke surak ke jong ki. Bo usna kumno. Tang senang. Kam judan ke bang tolong kala along. Dia tang blai jungi bo tau kat yang ke berthai. Ya ka bang yumla syu ban tip ya ka bas dang hado ka bakut. Wong sisen ong kala along. Bat kalong perfect. Crowd kata-kata. Ken mau ya kata la dau blai ong tolong bat kali kala along. Katakan pen crowd ke jingat jong pi. Amen. Na you blai. Talau Jisu wan na beneng skno ban peni. Ba ulang. Buri opang lai prasnam. Aku akhia. Mendon ra yang misna yang don menawan ra kalok Ramadan kun Ramadan dan lai prosnam tia song ini zung ya me yang ni ji ra tu yang ra tu jing tia so simple song yang kejat juga cuman bot ra jing tia dalam ra jing tia kuruniam bal lai apa kan kuruniam mano para jing tia me kuruniam ke Shillong kumta. Tada brio nang buai nang tanglang nang tiak surok nem don nang i. Mara kata ka por bu tiak ang tan i presiden ta ya pe ndo ka ka ta ka brio. Ka ba tiak ang tar ka jaing tip kum sel pras nem tas ke jenren tra don tra. Chash. Ka presiden da. Ka reuniam ka ju pe kai. Ndan nang isnai. Reu Jisu wan isnai da. Ukta apa ne mu perkia andalak Kia udah beriu, cakap kinong, are praise the Lord, oh melayu kia, wow praise the Lord, kiong, are, yang teman yang mana para jing tiap beriu meh, kalau ngumtan kuat benar fikir reuniam kalau ngumtan dah beriu lah, yo ege jing penem, pastor pen baptis no, reuniam dah kalau ong, mano ba ong ya meh kata,
Kumbong ki parsi lapan kenya kaan. Jong ka sabatan. Da lapan kia ngayo kata ki breu ki ba. Mdonong pat. Mdonong isnay. Anda habu Jisu lah kata anda lapan kia am. Dah kini gila song shit hau terai. Baru kemana ilun. Dah tu lah libut itu dah. So kan ben pan. Cikaban keman bau tu breu lah ya cepenem. Cikaban yaro yes. Ni saya buat nadin. Wong tama. Nalek cuma pin saya buat mengin nadin. Mah. Try mengingi syakri du try balak ben penkalah kompong. Amen. Hallelujah. Udah nong tahu, unong pelong tak ada orang yang mel tu lah yang kayeng. Tu malah orang toy mana tak kena memang belum malah. Pet nak meh? Tu lah pet. Tak mesti tak pet nak. So simple. Bayap. Mary, Martha lakut layap tu para jengi. Try muan leo ane por. Lah dia menong cik keklem ran keklem akor. Por bapang kawan, por batep keluman jika menuan men konsolingi pentingnya noh kelami kadar mentas saus ni hadian meledap tep mewan kidam bakam lawan kidam ngangai kidam yu jisuru mar uni ubawan hayeng juki malagas ni mau bamu di ni oh kida iit baka Mary ka Martha ni ka Martha ka shet por atai jisu ka Mary ka shong ki jat jong trai Ubam udi usong tau lom ka yeng jo hanri ha ka por bagi don ka me Jisu klemwan. Wong leun wan ngas penin radien. Dawan no mentah fiong try shu long ka long. Ngan peni pi ngade we. Saus ngi ka bomot ingi kasir lai ngi si abu te la don chat tit pertat ram tu em ngi bu lai ngi yo kumnur wan jing im yang tu breu. Pi kasih singat entah. Beli si bu lai ngi lai miet beli tap ro. Yo kumnur tu breu yo kawan la kawan tu mensim yo im yang ne. Kijur kita kejuk kesingat, kibu lais ngi lai miet, ladap lais ngi te don chance yo. Dari tahu Jisu lo, wong anong man ra kasngi menengkong ba ar balai, an wan kasngi ba saw, ha ka ba pi pila do jingkermen ha ba dan lat dan tisyo, deheng tangan wan. Nah ba wan Jisu wong, clear tu mau. Terus mau tung. Kim langat. Lu Jisu le biu ni. Pak clear mau terus mau tung. Wong alo mga ka jingmi pat ba ka jingim dia wong. Clear. Ki clear, hadin lu clear. Lazarus, mina. Lazarus, top kot ni mi lah kami. Latte you borak sirdiang lah kajai umi lah kami. Tahu dia nong tahu deh. Amen. Ram dan ni ke ba bau terai. Tahu lu pidon jing hukum jing mina. Junan ke bom la au terai. Nu boleh bengi sekri du boleh nong tahu deh. Amen. Berlang baik. Nam tak kepuram ke jeng. Hallelujah. Hallelujah. Kasi jublay gong. The way na kita men basan ulaong hanga. Uto wat yam. Hakimi. Utau sing ubalong na kajat Judah. Utiet u David. Anyway. Sing. Hallelujah. Kada haba kerho u Jisu pi kanyuk setan haba kerho uterai. Amen. Amen. Takadaw syaitan ro ka le lang kumusing. Ka Bible ka ong ba syaitan ro kumusing u kerho. Kerho kum syaitan. Oh. Try. Bo. Usuak. Umday using. Uday kunai cukup dah kata kejengkup sing. Syaitan ulang umta. Jisu ong we usuri kup senelang berat. Syaitan du kunai kup using. Tadi kita ngim day ban fokus haki jing hau syaitan. Fokus hau sing juga Judah. Amen. Hallelujah. Uday way using. Ka Bible ka ong bodai using ka kot ntoi ka ong ba uday ru nagay na utiet jong David. David way. Baslur na butingat na. U David uday barit. Handray uday baslur. U Jisu hoy ulawan kum uta ubarit ni ke barit. Penban ulong baslur wat ban yap. Mday baslur ban yilek thma, ban ya job, ban ya mat, ban ya pom day ulong baslur wat ban yap. Uyap no, sim ban yap benga. Klamo daptat sibit telah daptat. Layap sibit kumulang berat saya gajing peniap syabet. Tiang ya gajing yap. Maru kraw. Ha gajing it. Tiang ya gajing yap nam ta jongi. Hallelujah. You sing. Utenat jong David. Fiu David ulang ka dorga jong Jesus Christ man pen kalam ya Goliath usaitan obo paru Jisu.
Udah utiet jong David. Namar utrai uladap kular how David uong ba David. Namar meme syakriyangan. Namar meme la kela kabamut. Namar meme la penrit yala dia dua kata-kata uong. Ya me baga ying ke jong me uong. Bagi ni ke jinglong seim ke jong me. Ngai te jutang makan long sidu bam cekot. David uong ngalong ayu try. Me penlong ngahaduk kat ni. Kadang nak ke karakter. David wa demit bi ala dia budem nong pap. Tarau blai umap ya o. Bau restore ya o. Bau penrit ado kata-kata, bau blai upen krau ya David ado kata-kata. Ya ka bau wise na lau jong kon jong naga lineage ke jong o. Tadi tang kwa menang fi. Tak dau finakan mau ki brio bagi kat ya Jesu kim kat. Ko Jesu kon Abraham kim kat. Ne ko Jesu kon Jacob ne kon Isaac em. Ki kat ko Jesu kon David. David tu yo nam ne. Kon we, kon David. Kyong isnai yangi. Kibreu kimi tu. Jaladi menong we. Ko Jesu kon Joseph. Na kon kamari em. Lakat u Jesu. Kon. Jong David. Namar ditang David bau blai we te jutang bado. Bado ong ya kata. Ngai te jutang bagan ni kat jome kan long bam jukut namar upen syong yu kon jong Jesus Christ bakan long bam jukut senan kata kat ke jong. Kajing sensyar ke jong. Haleluya. Kada khot ban riu ka ong hang ni bangali pedeng kata ke kat bar kita kisau ke jing tau ba em. Bar pedeng na kita temen basan ya ukun lang brot. Wi wai da menta. Meneu iu sing. Menta wi wai kun lang brot. Jisu dia sing ke ong pi menta dia kun lang brot ro. Ba penrit lagi ba penrit tam. Yane so kami ukun lang brot. Jong blai. Ba kit no ya ka pop jong ka pertai. Jisu wan kemukon lang berat bangkit ya ka pop juga pertai namar dei tang lang berat agi tu gipar baki lingdo agi peniap ki at ki penjau ka snam ki dara arwat ya kata ka snam sya kata ka jaka ka bakentang tam ha ka ba urang ba lingdo uyo ban senraj ya kata ka snam jong lang berat ha kata ka jingtap jing isnai ha kata ka senduk jutang na kata ka jingtap jong ka senraj kata ka snam balamap ya ka pop jong ki Israel. Sin nam urong. Baru Jesu. Uday mau bakam kraw tau lang berat. Ubalay ulang berat umrat. Ukram ulang berat jong belay. Uday ubalay bukwan long lang berat. Nakam tajong habat jong fi. Takadaw ka ni kesnam kadon berhado kata-kata. Bagai terkam hado menta. There is power in the blood of Jesus. Amen. Tadi tawat jus ngo artitin. Kan mau kesnam jong terai. Bagai ni ka machine ka terkam banyak. Kasnam kasenraj bet aga jing em ga jungi kane ka power ga jungu ka traikam bet hangi ban sat yangi malagas ngi ka pen khot yangi baka pop jungi ka pertai kam la ban sno hangi amen ka pen khot yangi ka sat yangi ngi don bet hakata ka jing sat jong kasnam ga jong trai ka batrai kam malagas ngi ga jing ka don ka bor kanum do no ela ka bor kasnam ka jong Jesus Christ ka blami nau kadon kabor. Tadi tawat numong banga ngating tengah telot ni tengah pop tengah em kan ma ba ka trekam ka snam ka jong trai po jong pi. Kam don ka we ka benta na ka met ka jong pi na ka jing em ka jong pi ka bari ka jong pi ba ka ni ka snam kam rung kam pen khoi. Ka rung lut. Ka pen khoi ka pen ksan ya fi. Haleluya. Ka khtin ka jong blai ka ong. Na bau ta ukun lang brot ubah pedeng kata ka ket un syarayaki. Baru ni alam lenti yaki syaka pukri ka jingem. Baru belai uniat no agi jing jau mat baro naki khmat jongki hang ni. Ka babel ka ong naba ukun lang brot ubana pedeng kata ke ket un syarai yaki. Udai we udai runong syarai agi jing ka jongi. Udai unong ap lang brot jongi. David wong try ulong no ap lang brot jonga. Ujisu ong alang manga unong ap lang brot ubabha. Hallelujah. Ba aitino ila gajing em nam taki lang berat gajing o. Tadeng ta habang idon yutra gajing em yo juslai. Yutra ban ya dai fi. Yutra musai fi. Baktin jublai ka ong Jesu ong komnom dei tambu ong ngalong nong syarai jong pi ngini pulero kalong ka bakat ar ka khot bispo. Ngayo snow ya kata ktin ba jam na beneng wong Yohanes menta kalawan kata gajing penem bat kata ka bor. Ba kata ka himau belai. Bagi jong kita ki bor sensyar. Uta, ukris, jongu,
Nabala shopna arsut yau tau nong budui tagi param nget jongi. Beshat mudui yaki hakamat ublay jongi. Mensengi bat menmit hang ne ka keren. Ujisu umdai ta ka kerteng ba ong epi. Ujisu udai ukris. Udai unong penem. Kris ubala slek. Udai ubala slek. Tadai ta habang ngidon ubala slek ngidon ka jing slek. Amen. Hallelujah. Dan jing slek pitrai ka no ka kam. Ka itenat la ka itenat. Syuandur lah ke syuandur. Fidan jipers le. Ruai mendanang bahan reki beriu ki kelon habar ruai. Kiak jipers le. Ngam try David utria menduk kata habu temu dan jipers le. Ksuat mi tapi. Ting ning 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 ning. Nong kendong fi mendan master mendan ram. Mendan skol le bau David ulai ban praktis tem. Ki ksuat ki bor baman ki badan hausol ki milut nomor tem David. Amar hak kti ju ka dan ka jipers le. Amen. Hang ni kasi kwa nong yin nong ruai nong yaro bar khoi kam de tang ka ba fitriam rai to dan ka jing persla pi yaro itra praise the Lord try de nong persla jong amen to ai fin dan ka jing persla jong ke ka ba pila duai try persla pi tadeng tal dan ka jing persla ka dan ka favor la da fi yo ta ka favor ka jong play fi yo jing persla am kan maus te pi de wei ta ka de ka ta hang yo try ngasngo ke bu try le ngi Tapi banyak doa, kena kepor, lalu bakat kendai, keting jevlay ke angum no, kerkat bakat way. Bat ngalai ya ke beneng, kalau pelih. Bat akmi kakulai beli. Badi utah busyong halor, jongka lakot ubayai ne, bat ubashisha. Ubayai ne, bat ubakum no. Tak ada waktu jevlay ke angum utah balakot ifi ulang ubayai ne. Lalu pim sa ma pi ubayai ne, anrai ma uta ulang ubayai ne. Uyai ne hagan jing it ke jong uyai pi. Try ong ngala eat if ida chik eat ke bang chikot. Ya. Woo! Tak ada bala eat. Pila yo ke jing eat ke jong blai. Pila yo ke jing eat mo lo eat shwa ma u yo pi. Ke jing eat ke bayai ne. Pi yo ke jing eat pina man eat yo blai. La pim ba yo ke jing eat jong blai pim so to eat kum noi pi. Na pila ma ke jing eat ke jong blai. Pinang ban eat yo blai ba kum jo pinang ban eat ya ki breu. Lam da kum tam dan bai seng. Gaji itu boleh kita baisteng lah, boleh ai baisteng, orang shim ni gaji itu, pediang kan, nak kupa orang shim kan baisteng mukon, selek bisnes nak pi tu ngam terek ngan lehi, sini yarum lana, keren kopat, boleh orang shim kan gaji itu, ngai je pi shim, pediang ni gaji itu boleh lah, terek gaji itu boleh lah kendek ke mesir, pilak pediang ni gaji itu, piok ke baisteng tu, nasi orang kita, pinang ban eat you boleh, pinang ban eat you boleh, nomor pilak pediang ni gaji itu, pilak pediang you boleh, nomor God is love. Na film dan ni kecing, film dan ni boleh. Mar boleh ulang kecing. Hallelujah. Ulang ubah ini, buat ubah shisha. Ubah nom lamler, ubah nom thok epi, ubah nom syukar epi, ulang ubah shisha. Baga ketien kecing boleh. Ujisu ang along mga kajing shisha. Kalemti kajing shisha, bar kajing imde. Pinyo itu ya kajing shisha kan pelai lo epi. Berapa ukun pelai epi long pelai lo itu shisha. Tadi yang tahap pengilayo ya utah ubah shisha. Syaitan umyok syuk yang ni. Nginam syak lam ler syuk. Rabun sing syaitan lam ler. Ngai kumno ki kena mentak ingat aga drugs. Utu bawan ai syuk. Try me, ni napok na yut me brown sugar napok Itali. Try. YA shita yo. Mtip te. Mut bi badai ba best te. Henry la syukur. Namar mtip ya ga jing shisha. Mtip bau ni un peniap. Mat kan ini sebang sniff. Long no. I feel like I'm in heaven. In heaven? Fikir heaven. Heaven say. Perhap pedak semadan. Bat kan nang kiu kipor. Nang kiu kador. Hap siu hadu ada pelong bantu ban syukur ban le iki nak benta ban yo ya utau jing di. Nama lem yo ro mlong. Boleh kerja kum ta? Kadau kalong bampat itu ya kajing sisya. Utrai udai bersisya. Kababel ke tu ingi kat kendai, kat lai ke ongom no dah. But lapen kup ya da ka jain kup ya kabalawi aga snam balakot ya ka gerteng jong dewe. Uktin jong blay. Kamu blay haba ukran umi ujisu. Haba ukpa ukran umi ujisu. Nama uktin jong blay. Hanga ba menengkang la dan uktin, ba uktin la dan ublay, ba uktin la long ublay, ang Yones iwe. Ude uktin jong ublay.
But kadai kani ka ketin jong play. Amen. Kani barok udah Jisu. Da pila itu yo Jisu pila song tho yo ketin ka jong o. Ta hap diang yo Jisu ban song tho yo ketin ka jong o. Ngi hap an yo Jisu ap diang yo Jisu ka jigem ka jong i. Ngi hap dan ka family ka jong o. Haka ni sang im dei ki kon ki jong play han re na mar bo la thiet ngi la adopt yang i haka ying ka jong o. Ha bang dan ki jong play ngi tho ki ketin jong papa jong i. Papa ong you? Oh yes. Sutu papa jong ah. Ikren ko no. Nang la kai ngi haka ta yeng. Ketin jong play ka ong hang neru. Ba udan halor ta ka Jacob. Halor ka ta ka labong jong o. Ya ka kerteng bal tho. Us em gis em. By the way, try ki try. Udah way. Us em jong gis em. By the way. Utrai jong ki try mdan em shu na lor jong o. Mdan try shu na lor jong o. Kiwe ki shu le ak. Bamdan shu da way pat. Bala dangi hap ha ka jing sanchar ka jong o. Ngide ki khon ki hajar ki jong mdai ki khon ki rayot. Bala dangi sha ka jing sanchar jong o. Mdan bala man le start pa dia ka jing em ka jong i. Amen. Tadaw ngi ai lat bo Jesus sanchar gi ko muslim ki sem bo try ki try mdan try shu na lor jong o. Mdan sem shu na lor jong o. Tadeng ta ko muslim sanchar gi open biang gi ban mdai tang minginon sabar gi ka jong o ko muslim ubo ingi ha ka yeng ka jong o snan. Iro try. Ha mingidan ha muslim ki sem try ki try. Nginam kardo ya ka hok ka jong i ko muslim sanchar hok ingi. Bar ko mo try. Dei mo uba ahingi. Ya kata ka hok ka jong heki eke barok ka jing jong. Amen. Hallelujah. Sekat ka bakat do. Arfuar, ka bakat riu. Ngalong mga utit. Bad uksiu David. Bauta uklor step. Bating shan. The bright and the morning star. Uklor step. Ubating shan. Ang kaktin ka jong blay. Hallelujah. Today tala dangi don new uklor. Utray wang. Kita kibastat. Bal kita kibapen kelabon ya ki mensim. Kinteng shan kum ki klor ha ki sait beneng na junam sya junam. Na bam chikot sya bam chikot. Amen. Tadeng tala dangi. Ngide uni klor step pernai kama u Jisu. Udai ma uba pen emi ki mensim. U Jisu udai u bright and morning star. Uba shine ne boteng shan ha ka jing dum. Uba mi men step u klor uba pela. Pimju itan ni ki klor haga por men step mre ulong very rare. Tadeng tau Jisu ulong very rare. Ngimi i kaban long normal ha u namar. Ki klor ngi shi idanga por miet mre uni du klor ba mi men step. To ai bangi ru nginam long kum ki weipat ki ben shulong kum ki klor ki beshu teng shan haga por miet mre to ai bangin long ru kita ki beteng shan haga por step. Amen. Hallelujah. Ngim long normal kum ka perthai ngim dei ru jong ka perthai wala ngi don na ka perthai. Ringi ai to ngin khong yo neutral jongi yo balong ko mutakan tadai ta ka kerteng ga jong try ulong hi ngalong ubang ngalong kini ki baro. Amen. All in all ure Jisu badeng tang nget pin kan mau fiakri ne badam de fiakri re uni u try ki try usim ki sim u pa jong phi u no ablang brot phi u de lot na dong si dong ye jing em jong phi bang songo bo ni try u dan ka ne ga jaka pada kuah ban pen scam ye ka jingat ki jong phi ban establish ye phi ha ka perthai ka ba knyo ka perthai ka ba pen so jer ka perthai ka pen Nongkhryiem phim de ban Nongkhryiem man so jer compare kal air ka ba kumno ka be ka jing em ka jong phi dei to ai phin long ki ba yai ne ka perthai ka pen i yangi ka batai yangi ka yatho yangi ki ba ja ki balong teng teng ka pen so jer pen so kriat dei to ai phin long ki be ai ne ki jing pen shoi ki bon jong ka perthai le siu saitan wang i no man toy ban chakri u Jisu ka man toy ban bot u trai ka man toy ban le e nam ta jo poi si ero dei to long ki be ai ne ban i u trai ban chakri u ai ne bo to ai bo to so jong phi u long be ai ne ong trai Jisu ngai ngoi try nam ta ni ka khtien bala bet ling bai paso Bantei ngai sha ka ni ka khtien ka long sha ka jing kurku ha ka jim ka jongfi bangin tip bau new Jesus Christ unong panem u blas le ulang tau try ulang tau nong panem ha ka jim ka jongi bangin tip shisha bau new blay bangin shakri ulang blay u ju menen minta ba shiri ki bam jukut u ba khle tam e u badan bor joki badan bor tam banga duai sha ka ni ka sngi banga ni ka khtien ngai ka long sha ka jing kurku ha ka jim ka jongfi namar balai u new las dang
haka jim ke jongfi fila mat you new try haka jim ke jongfi but udah ni hirup ban penjanai hado tak sengi ke jingwan ke jongu haka jim ke jongfi bagang nyaci sha ba firun ang ni shkhmat pinang ya sha ka bor ke jong try haki jing e ka ba fi mat haki jing le ba fi kendo kan mau di new try ba penjanai ke jim ke jongfi udah new try ba ket ba ba fi but new try ba pelaj fi pim long marway utrai uyat ring kat lembat fi haka ni ke sengi bagang ngai shisha utrai una penon kam shishu ya ka jim ke jongfi borba ba finang long shisha utau breu ubayai ne bu utrai ba finang long shisha ki breu ki besi so na wanta ka jim ke jong Jesus Christ bagang ngai shisha ba klema u pinom la bale de nama u bodan hapo ka jim ke jongfi ba filong kom ni kom ba filong menta bagang ngai shisha kani ka khtin ka long ka jing kerku ha ka jim ka jongfi ngilai banduai namanta jongfi ha kani ka singim try jisung iwan khma ka jomi ko try ni ka pong iwan man aingu ko try namanta ni ka khtin ka jomi ko try iwan man aingu ko try kani ka khtin jong jing ai man sim ko try jisu try yo dana pring jongi ko try kani ka singi ko try jisu try kilaman that ko try jisu try nga tip ko try limba kani ka khtin ko try nga ngek apel chat bor biang ko try ya kata ka gym ka jongki ko try jisu try ki man that ko try na mar ki kendo i ka jig e ko try ki kendo ko try jisu ta ki eryong ko try ka gym ka jongki ko try jisu but try ki ba ka jing kit ko try ka gym ka jongki ko try jisu try nga duai ko try ka ni ka singina mata ka gym ka jongki I bikin sutho ka ni ka way ko try bikin day maki ban ba ko try I bikin wan ban bread ko try ha khamat ka jomi ko try jisu mar try ngi tip ko try me de jo ublay menen menta ba de shu ki bam jikut melang me ko try tonong ablong brot bo bha ko try ka gym ka jongi ko try bangi long mangi ko try taki lang brot ki jomi ko try jisu bangi nyet ko try bangi long ki lang brot ki jomi ko try me sumari ngi ko try me kit ko try taki jing kit ki jongi ko try me palaj ngi ko try jisu nang nong jing e ko try nang nong jing jin ja ko try jisu mani khon ki jomi ko try ki yai mar ko try jisu try abikin su thu ko try ba badi ma me ko try balas dang ba badi ma me ro ko try penjanai ko try ya kata ka gm ka jonki haru ta ka sngi ko try ka jingwan ka jomi ko try jisu bangi duwai ro ko try jisu try ngang nyet ko try jisu baki yat limba kini ki jing e ko try baki yat limba kini ki eryong ko try jisu try ko makhtien ko jomi ko try jisu ko ong ko try di ma me ko try bala weng no ko try jisu ta kaling ko try jisu na ka rendang ko try bada ta ka jing kit ko try na ka terpeng ko jongki ma ka jing pen slek ko jomi ko try jisu try kini baro ko try kini ki dialo ko try ha ka kerteng ko jomi ko try jisu bakin su tho ko try kini ko way ko try bakin ai snob ko try ha me ko try bulong tau ding so wan ko try bakin long maki ko try kita ki tnat ko try jisu ba me ko try jisu na yo ban khalat iki ko try bakin la man sei so ko try khambon chi sho ko try nam ta ka hibana nam ta ka kerteng jomi ma khlama me ko try kin la ban le e khlama me ko try kin la ban yeng ko try jisu ma di ma me ko try ban chat bor ki hadu ko ni ka singi ka ba ban tha di ma me ko try ba ya lam ki ko try jisu di ma me ko try ba beten ki di ma me ko try ba ko try ya kata ka gm ko jonki ko try jisu but I bakin pai shame ko try bakin su tho ko try jisu ma me dan khat lembat ki ko try jisu ma me long ma me ko try utau ble jo menen menta ba shidi ki bam jikut melai yai le ki kamba ko try menang yai le ko try ki kamba ko try hadu kini ki singi ko try ha ka gm ko try jikini ki khon ki jomi ko try jisu nginget ko try kini i ka buram ko jomi ko try I bakila ban yai ne bat me ko try jisu try melai yai ne bat ngi ko try jisu wala ngi long ki ba yai ne ko try I bakila ban yai ne bat me ko try hadu ko bakut ko try jong ka jingem ka jongi ko try jisu ma di ma me ko try ba penjanai ya kata ka jingem ka jongi ko try kum juro ka ni ka singi ko try ngi duai ko try nam ta ki khon ki jomi ko try ki ba yai limba ka jing pang ki jing stom ko try ki yai limba ko try ka ni ka jing kit ko try ha ka jingem ka jongi ko try kem tip ko try shanu kan pai ko try I bakin pai shame ko try jisu habakadan ka jing e ko try habakadan ka jing stom ko try I can commit tang shame ko try jisu makin tip ko try ba jing rap ko try ka wan tang na me ko try mari ma me ko try bang kata ko try ka jing pang ka jonki mari ma me ko try bang pen khia ko try ki ko try ma me ong ko try mala bal ko try ka jing pang ka jing crow ko jongi ko try jisu ma me ong ko try man I bang ka jing khia ko try ha ka met ka jongi jing pang phanom la bale ran bor ka ni ka met ha mi aka kerteng ka jong jisu ko sebelong nong penim jingi bangang me pha ka tien ka jong me lingba ka jing snam ka jong me ko try pen bana ka jing pen khia ko try ha ka met ka jonki ko try ka ni ka singi ko try mangi ai ngu mala de ble lupai ki kamba ko try ha ka teng Jesus Christ no penim jingi amen yoro na na preng jong fi ka ni ka singi fidang kwa shu i ka jing slok ne rang kwa shu i ka jing duai fila ban phone ki number be fi ta ki screen ki jong fi ne fila ban kan do ingi ka ni ka office jong ka Potternet kabran hapo apa Nongthymmai Nongkhryiem te ta dong ye sham yang pan oi ka singi uble ka jing sok uble ka jing command unlor kan lemba fi baro amen